Kajingdon ya ka mesim jing ya tiplem kadai kadawai ba kabala banwanra ya kajingsug ha ka imlang salang parlong kadai kajing pentip kabakarki bat kadai ru kabadon kam nakaliang jonga abu kajing kerpat sepi ki parlok baro baju pej bat baju yoi ya kadai ka video ha kane ka channel jonga andrei menta kasngi anwanra sepi ya kane kajing pentip bat kajing kerpat kabalong kerki hadu kata-kata namar na kaliang jong kitrai kibala kumpenham ya ke pelapisa valet hasurok na wi wanta Taj Hotel Shapolis Bazar lane hanihu indoor studio maulai mauro baladon kikot don kam ke epic card Aadhaar card smart card license card bat kiwei de kikot don kam kibadon ya ke kerteng jong i bining star yau pnyau tela kerpat ya ki parlok parjor kebayo tam ya kede ka wallet tin skobha ban phone ha kine ki number pranot iwei sound riu iwei kendai pra iwei pra sawei pan kendai pra san riu pra lai iwei nyau arsau tela kerpat sepi ki parlok baro kibayo i bat pej ya kene ka video sobha ban share lem sa ki parlok parajor knang ba itu ki parlok kibayo ban tam ya kene ka wallet kin phone ha kene ki number kajing share ka jong pi kajing sebon mesim ka jong pi ban pentip lem sa ki wei pat kalong kumba pilai tenrong lem ya kata kajing kaba itei itrai bala penja ya kene ka wallet te kumban chukan kan mau biang pat sai sien ya kene ka wallet lane ka back bisa ke bang juang dak tin kasi kene ka dai ke bang ala dep like ya ka video la khambun benai henry kat aduk menta om sem ladon itrai ki ba phone lane ki ba kam tilalra napdeng jong kitrai ki baja ya kene ka back bisa lada kidang don kam ya kini kitiar jong pi sa phone hau nombar nriu kendai not kendai saupra ar nyusan henry nga kerpat sepi ki parlok ba pidai ban phone tang kitu ki badai try jong kene ka back bisa kene ka back bisa kadon ya artli ki ATM card bat try udai ban tip ki iPad ki badon hakata ka back bisa te parlok kumba pilai i yakini ki jingdon kam jong ki parlok jongi ki balaja te ngai were pi banginnya don lem kata ka mesim kajing yetip lem knang ba kan long kajing mentoy yang ngai pi namar mangama piru ngimdai ki briu ki ba la biang sibon ngidon ki jingduna yo lese hisin kasngi mengiru ngin hap ha keju kabenta ha kata ka por ngin sakan mau mangilai rap shwa nang kong kiwei bat shwa bangan pengkut no ngakwa ban ong sipi ki parlok parajor tulek bhai kiwei knang ba kiwei ru kin lek bha kliang epi kublai sibun